Pi ni kong yang semua dia benai kuble ya ke sarkar kabala pentelun iki kam shikmat batu kabala bu ya kene ke search committee apo ka jingalam ka jing chief secretary panwat iki taki riu shampang laring ibu ka tin ka jingmo ini kita ke expert kum bagala penpau leng baka notification ki riu shampang ki bidi baka an ki riu shampang ki bidi pet baka subject yung ka economics ini ka subject ka bakren ni ka yo ka kot the subject jung bidi baka jing don pa tinga ngai ban ni shania ba aka jing start ka jung chief secretary on identify dan ni on what ikibrio ke ba biang ka kum ka jing thu jong ka ni ka expert committee Itu don kampat em dan metek dikiru kemungkinan saya an bin mental kan komite. hi hang tu haka expert committee hi ka soka ko pan pau kin don kibrio ki betebet kiri shampang ya ka ai na thai ka ta ka biang Tinggi sutu long kan ka jing kedua kam kedua jam jam ki sama kalong keba itu kimila su ban pendapat kata kayo kam jam. Tapi don jing tum ben amna dengan pi ban kuntu sarkar bah kan ni ka reception polisi badi ban bu dok karpang dok khamtam hai kini ki private sector la ban ki company ki badan ba kin tap ni tegi video jung. i de na ka ta ka daw na kaleng ka jungi milsa dawa ya ka sarkar bakan bo ka expert committee kani ka reservation policy ke bangi kren kam kot ya tang ka kam sarkar no tabri nitip ba kindon bon ki private sector ki bandang mi bat ke belami hakani ka jalai ko jungi te kani ko ni wei ke benta ka ba ka sarkar ka na pension khia ban pet ba karkom hakam karkom thungkam hakini ki private sector kan ai ga jing mentoy ki kon samla ga jing Apa dia bukan ni ka berstaw menda ba di sengit suai ni ka jing thungkam thungjang reina ka leng sarkar menin ka singu punna ba punumla ban sengit ban thungkam thungjang. Ke ik bok dum. pi ka sarkar ka lapan bana ban pensinge ya ka thungkam thungjam ka bangi ni dawa tenrai ga don ka taru ni priang ba ban chu pensinge be ka thungkam le se kan ta ki samla ki bot kam the day number ka raw ka sarkar ka lapan do no ya ka office memorandum jong ka apo a ba klamon ra da ka wei ka bangi nget ba ka ta ka office memorandum le ni ga jing khot kam nang ni sma kan long shu kum hakini ki sinem asnem ki ba upai samla wat kam uya kendo ya kecing syale silang tingin peket ke ka ba ka sarkar ka le ban ingit ba ka sarkar kan le ka ba dei tinga nagaleng ka jung ka party ngim long negative han kar kom parkhat ngim parkhat sniu han I parkhat ka ba bahan man ngila pen snow bar ka sarkar kala sngap kala pen senge tamre ka sutu ban chipin senge be kanum long ka basuk tina tarau kila pen kala ya ka office memorandum tingin ba ka office memorandum ka ba thamai bu ki ra kan address ya ka problem ka ba lami agini kishis na masno Subuh kan ladak sarkar ka khotna ki all political party meeting atau pin bu nem dak por pendap kan nos nem len kan no banai kan sempor ni. ingim up adu baga sarkar kanda khod tendre nagaleng ka jing kum ka party hingila rai bangin sai ka jing thor sa sarkar ban kuntu ya ka sarkar ba kan state ya kani ka jing trekam jong ka expert committee khnang bala ban penbet no ya kani kam ko sateng bangila dawa Jebing lai kren geri ka komyo jam ka wa yu ki samla kan tam. Hatu mla de ka sarkar bandan kan no ba ka road map len kumdu ban ikai ki samla nandu ba da dak ban ki hakanu ka banta bikin puli dan hakanu banta ki samla ki ba khamla khang ba nila ban nile ban ya ko what ya ka exam UPSU. I ngila kren wat hapo assembly ba kumbagalong hi abang ye khi ye kani ka reception policy kamut bangi ni shuple jimut ta kam sarkar tenri kadi ka policy jung ka sarkar na kata raw ka shong ha ka education policy jung sarkar kumno ban pensung tho ha ki bri ku jingi ban penrung ha ki bri ku jingi ya kani ka ban sim banum dei ban le ranya ka kam baru ban diversify mo ya ki talents ha ka cap ka ban ngila don kam ban diversify ki talents kana bagi ki bri ku jingi samla jing kili oban pentibit ki talent ki ba ki don bat pala ban export ki talent ji wat sabar ka bobot ba karkom thau jam kam de ta kam sarkar kam de ta ka white collar job ka bangi mo tin phareng ten re de ki kam ki bala ban ai ga jingmi ka bakrao ka kamai ji ka ji ka baklan la ngila ban build ki talent zingi ngila ban export ki talent bat ngila ban penslori ki khana ga jing
Kam dei tamba ki nyo ya kam ka beng kan don kata ka job satisfaction phi ka job satisfaction lani ka jing sung hon ka kam bangi tre ke kata ka de ka benta ba sarkar kan apan pet bat ngir ngila ra ikani ngilai kren ba ngindang kren hi na ka por ka por ni su thu ka di ka jing ki ya ni ka reservation policy ka do la bon ni ki purpose nem du pilong long kumun lam juk seng bala batak du pilong noy lam juk seng sain partai hasda hadin ka jimi jong sarkar bukan sim ya ta bukan review ka ni ka ya kan ni ka reservation policy janu fisul de banai ku blain phi ya baro ke beden benta hakaban ai ka jing kershan ka bokongsan ka de ka jing kershan ka ki pai ba ke ai te ngimla klem da pan pau ya ka jing songo yo pa jong kari Kadang ka jing ong ka jing kersan hi jang ka BPP ya kana ka jing dawa pen kelai kersebesan plus kada namar ba ka don ka jing kerdok kamu pat ba plus blackmail ba tada pen kelai kana kersebesan polisi kin mi bon ki kam ka ik ba fidan ban ong hi lada phi kwa hi ba phin wo daw ban wo dong lani ban wan ra pa ta koi ka narrative la bai ban keno kum do tan rei menta hi ki pai ba ki babon ki strang ban sung tho hadin ba ki I ga jing ta jing roster ka chim pen trekam jing roster na du usnam ar puar arjar ar puar man bangi ni ngimpat mo ga klam long emle ngimpat kum ka party ngidang shumi ili ga ni ba ga de ka ta ga jing ta jur ka paplongi du bangin sim khia ga ni ka mat kam dei ban ong ba kadon kata ka bangi blackmail kata ka de kentin le se ka pa ban yalam bakla lani ka narrative ka pa ki ba persya ki ba so kut la hakani ka jing job ka jing lengi asung yem dot por ban persngap bi kita nomor ngila kren shahi ba ka kam sarkar kum ba kalong ngi klem kren kop bangin thau kam bangin ai kam sarkar ya baro bon ke jing ki pai ba kitip ba ka kam sarkar ka terkong rekat ka balai kum bangala kren ka tu si mo bala dalat kam pulit syajar dalat kam nas syajar dalat kam hikai syajar tang syajar ki pos ki lak bat nak bahak ka bangin yor kalong ka jing ku ki brio ki su thu ya kata te hende ka di ka jing persang le sin ka yang gaman tang ban kentho bangi ngi yalam baklah hende kam pat don ka khep ban on ban ka yang ka jingi ni kular bala dala weng ya ka ni ka jingi baro ni kam sarkar kata te kam pat don kanu ka khep ka bopai ba ni so bopai ba utip ya ka jingi ka jingi nomor ngite baka reservation polisi molong menta kadang dai baja pedang ka kadai baja ki kam sarkar mari bari ber kepule putih empat don polisi lasu extend jubuaran ke bawah ila kali extended tu educational ka ika jing yo ki habri ber kan pan pi na ta rau ka ngi ong ha kan ni abang ngi ong bangin wengi kan ni jinge kini baro kin semi ha ta ka jinge kren ba on sala ban penbe ya kini ki jinge ki bami na kan ni reservation policy ke ba don ba tre bani kren mo aki san fuit li kisnan te bangin tre bani kren kita ki mat kin semi ha ta ka jinge kren dan seng balang boleh ki ibu bon sing ki bom chu poi sak thong hatu pi ya kan ni ka thong ko menta ba pi la bom poi sak thong hi ya sing lam nong pi kani ka de ka jing sha than ga ba ar ka jong ba haki arli ki jing sha than jong ki ngi ba job ha ka baning kong ha ka por bangarang long ngarang don ha ka seng fkgp but kani ka de kum umle te bat le se ki don shibon ki jing ki bangi ki ba don ki so jong ka jing job nyam la nong ba baro ki jing ki tan re kani ka long ka jing job ka ba khra ka ba le se ni job ya ka issue ka ba la ya ki bon sin mo de ki seng bhalang ha ki snem ki ba menshwa bat ka bala plong mat ru ha ki mat jing kular jing ki political parties ni ki seng san perthai tan re ki ba shukut no tang ha ki ta ki jing pen pau jing ki ba ki labu ya ka kam ka mat re ki bam tre ban kren ki ba bu ki daw ki ba klan ba ban kren ban penia ya ka kam sakmat ni su thu ka ni mat ki bun ha ki jiwat ki jawan kum nong ngam hatu ki su skam ba kani kan poi sak thong nga ngam I bandon ke jinge kam don ka jirwat lemda ngi kalan hi na kaleng ka jungi bat lemda don kita ki priu ki ba pen so tho bakla tan re kani ka kenti ka ba mata upai ba ru ulaya kot bor hi ka jing start ka jing champang upai ba ru ladi upai ba u ba pen song grim lani u bolong analytical bangila mano ka tin pareng tengam I ba kan don gono ka jing ardatin bangila ban wengi kani ka jinge ndai kum hakisnam gi ba menchwa gi ba upai ba
pat kot ka bor ban penchung rem pat long analytical udang shungit ha ka ham saya teng ka jeki ka tlot no andre kini ka jeki ka jing kanang khang ke banami kisi ba nan num I ba kan don ka jing atatin bangila man job ye kini ka jing ele ka jing ki seng bhalang ke blai don banta ban ai ka jing kershan ki noelam balang ki kenhon balang ki seng sama shnong ki seng ken thei le si pat ki nong shong shnong shimet ru ki ba ai ka jing kershan ya kan ke jing ki kat hadu ba kan dolong ka jing ki ka bajam te ka buram hi ka long ki pa nong shong shnong ki kenhon ki ba pe pat ngim la ru pat ba kan ke jing ki khem da ngu yu blai lam bet ba ki jing ki long ki belong jai ki belong peaceful ki badon akor ki badon brom ki ba ling ba ga ke jing I ba ka sandur thmai pat sai se ne ga jai briji ba kan wan ka jing tli kan wan ke jing slok ka ban tei pat ga jai ben rewe isu thu ba mang la ji kan ki committee ki kot betang ki committee ka ju position hato nakal yang ka sem PPP lada position hato pinkar pat beng ba ban ni bang samadan ngangit ba hakani ka khap ka bamta kanum long kumta adon ka jinge ka baskem ba kani ka committee kanum kut tanga committee ba nagaleng ka jingiru kuma ong yen yai bodien ngin dang yai pensotho ngin dang yai kren ngin dang penshai yiki pai pa bang idon kam ban ba kani ka committee ka shim ya ka senjam ka bastet ban ai jimut cho sarkar ba ka sarkar kan petrikam yiki ching ai jimut ki ba shong ne ajung ne ka committee jiki bukado wa to ka wa pidaman ong ban apin sik ni parlo karo kan ta magni ni sintol bala deputy jiki dan gijingan to menta klem ka jing api jing pi jeki para garo khna ba kinum suthu bakala ha ta kali tiak ka dialam ka jopi ne do ka singi ka baningkong na do bangara ai ka mat po assembly ngala kren ka basai baka jing thmu ka jongi kum ka seng ba kum kinong lam ha bangi rai ka mat kalong tang bangin weng ye ka ta ka jing ka bangi kendo kam dei bangi don ka jing thmu bangin kun pasai inu te nakatara hakini ki jingelang ke bengilong hakini ki jeki play a song ila maham kum kinong lam bangim dei ban penmi e kono ka jing kan tho pasai ki para garu ke jing ki belong kinong song song hakini ka jela ka jing te bat ka jing kentu hi ka ja yiki kalong ba kem dei ban entertaining kum ka voice of the people party kem dei ban entertaining kum kinong lam jo ka party na mangim dan ka jing thu ban to no e ka hok ka jing ki kalong dei tamban penbek yiki jing bakla ka ba ni I hakani ka policy ka ba le se diki post nem ka ba undan ki banu le se ban kren ani wat ban yiki am ta ka policy teladan ke jing tho na kalian ko UDP nong lam bodan ko UDP yapi ndai lai pi pim simna tano ru pikan kanu nu jelang la kanu nu kapotudan ke jikno ya kanu nu tu simbet ani ke pin bano pi hot kala mi mo kita ke jing tho ke bala mi hakila ta ko bo andai na kala ka jing hi ka jing le kam long bo unu nu rushmet ka jing le kam long persya unu nu rushmet ani ya kanu ko rushmet ani kanu ko jai ben riu ko mangila ono do sang ka jing le ka jing ka ni be pen be ka ni ka jing ka ba mi na reception policy ka belum ka jing ka bakta yaki samna jing ba ka jing le ka jing kum ka party ka long nim dot por bangin ni kren ni kita ki kam shimet jung nim don por hiru bangin ni kren ni kita nama ki kam ki bakrau ni don ndakam ta ka lawai jung ka jai ban sandur mo kum bangi ong ha ka vision ke jing to revive to restore and to transform te ban penimpat ban penhapat ban penkladur te ki kam ki ba kham krau ki don ni bangin plate jimot bani kita ki kam shimet ke jing ki brewe kadang ka kentin ke bagi ong bo khasi umla ban di tadi hatu kidi dal tre bagi bi ki jing tho paranong yalam I ngamit pa ka jing tho kan de tang ka jai ben riu jing teng ni smo ba ki jinge pa ki jinge pra ki jinge kan an de singi de shponondur bari tang khasi tan de ngima ban klet ba kiwi ki jai ben riu ke pa ni kiwi ki jai ben riu ki shrut hi pramaki te kaslong hangi bangim dei ban plate jimot han ye kita ki belong negative ngim dei ban plate jimot han ki ba sniu aka jai ben riu menta ka don ka jing ong ba bon ubo persya bon ubo kentho bon uba dipeni bo bon uba lo persya andre ka jing shali ubon uba kersan mo ombro uba sniu bon uba bhai uba sniu kita ni kengi ba sniu ko no ke mlang salang te ting ting ila shpen he thani ka ba sniu ka jai bre ji ten ringa nga so ba komba kalong hi ngam I pa komba kalong ha ka ni ka khep ka ba mata mo komba kalong ha ka ni ka khep ka mata ngara ong I ki perlo
ki ba ong ba le se kan ka jing ra ka jing ko ra ka jing pa ndi ko balong mentally we are more united kum ga jai menri hi te boleh ke wan ka jing itli nama ha bakot ha kan nongrim ka scam ka nongrim ka biang ka jing ya linti ka jing kum ki nongelam ka pet ya mo pai ba ai ka jing kersan ten re ha bakal linti kambiang tu pai ba omna ka ban ai ka jing kersan ai ka jing kersan le si tong tu basngu e efficient lani basngu ye de efficient ten re ha ka ni ka kenti ka pamata ngi ba le se kam pat don ka jing renti ka jing itli kum ba kalo ha ka ni ka jing le ka jing ba ngam don jing artian ban nang ni sakmat kan nang kham ba ngin nang kham itli India sengit sarkar kala bu yang chief secretary ban head ban wat di gibi pede pataka export committee kumpi mengelam bedairu way mengelam nanti baniki nam taka negara reservation policy kumi kinu tekin ki export kepada sarkar ko kam bu ni kong yang semua dia benai kuplay ke sarkar kabala pentelun iki kam shikmat baru kabala bu ya kene ke search committee apo ka jingalam ka jing chief secretary ban wat kita ki Riu Shampang larang ibu ke tin ke sini mah ini kita ke expert kum bakal penpauling bakal notification ki Riu Shampang ke beri bakaan ki Riu Shampang ke beri pet bakal subject yung ka economics ini ka subject ke bakren ni ka yo ka kot ke subject yung beri bakal jing don pai tinggal ngait ban ni shania ba ka jing start ka jing chief secretary on identify dan ni on what ki beri ke ba biang kat kum ka jing thu jong ka ni ka expert committee. Itu don kampat yang benar tak kita kira mungkin yang saya ambil dan mental dengan komite. Hi hang tu haka expert committee hi ke sarkar ko pau kindon ki briu ki betibit ki risham hang ya ka ai. Saya kata kalau biang. Tinggi sutu long tani ka jing kedokam jam ki sama kalong keba itu kimila asu ban pendapat kata kayo kami jam. Tapi don jing tum pun amai dengan pi ban kentu sarkar bah kan ni reception policy badi ban bu do karpang do khantam hai kini ki private sector la ban ki company ki badan ba kin tap ni tegi video jung I de na kata down na kaleng ka jungi ni sa dawa ya ka sarkar bakan bu de expert committee kani ka reception policy ki bang kren kam ko de tang ka kam sarkar mo tabri nitip ba kindon bon ki private sector ki bandang mi bat ke belami hakane ka jalai ko jungi te kani ko de wei ke benta ka ba ka sarkar ka na pension khia ban pet ba karkom hakam karkom thungkam hakini ki private sector kan ai ga jing mentoy ki kon samla ga jing subuh ladak sarkar ka khot nei ki all political party meeting atau pin bu nem dak por pendap kan nus nem len ka no banai ka sempor I ngim up adu ba ka sarkar kan da khot tendai nagaleng ga jing kum ka party hingila rai bangin sai ga jing thon sa sarkar ban kuntu ya ka sarkar ba kan penstet ya kani ka jing trekam jong ka expert committee khnang bala ban penbet no ya kani kam ko sateng ka bangila dawa jebing lai kren geri ka komyo jam ka wa yu ki sama kham tam hatum la de ka sarkar bandon kanu ba ka road map lan kumdu ban hikai ki samla nandu ibadah dak sedang ban ki hakanu ka benta bikin puli dan hakanu benta ki samla ki bakhamla khang ba nila ban nile ban ya ko what ya ka exam UPSU I ngila kren wat hapo assembly ba kumbagalong hi abang yeki ya kani ka reception policy kamut bangi ni shuple jimot na kam sarkar tenri kadi ka policy jung ka sarkar na kata raw ka shong ha ka education policy jung sarkar kumno ban pensung tho ha ki bri ku jingi ban penrung ha ki bri ku jingi ya kani ka ban sim banum dei bale ranya ka kam baru ban diversify mo ya kita talents ha ka cap ka bangi ladon kam ban diversify ki talents kana bagi ki bri ku jingi samla jingi kili ban pentibit ki talent ki bagi don bat pala ban export kita talent jingi wat sabar ka bobot ba karkom thau jam kam de ta kam sarkar kam de ta ka white collar job ka bangi mo tin pareng ten re de ru ki kam ki bala ban ai ga jimi ka bakrau ka kamai ji ka ji ka baklan larang ila ban build ki talent zingi ngila ban export ki talent bat ngila ban penslori ki khana ga jing kam de tamba ki nyo ya ka kam ka beng kan do ta ka job satisfaction phi ka job satisfaction lani ki jing sung hona ka kam bangi tre te kata ga de ka benta ba sarkar kan ban pet bat ngir ngila ra ikani ngila kren ban ngindang kren hi na ka por
Isu tu kadi ke jing ki ya kani ka reservation polisi ka do la bon ne ki purpose nem. Kadu pilong long komunal lam juk seng balang. Batak kadu pilong noy lam juk seng sain partai. Hasda hadin ka jimi jong sarkar bukan sim ya ta bukan review kani ka ya kani ka reservation polisi janu pisu de banai ku blain. Pi ya baru kibedan benta hakaban ai ke jing kershan. Kabakongsan ka de ke jing kershan kabakipai ba ke ai. Te ngimla klem da pau ya ke jing songo yo pa jong kari le ke jing ki seng balang ke blaidon benta ban ai ke jing kershan ki noelam balang ki kenhon balang ki seng samla shnong ki seng kentei le si pat ki nong shong shnong shimet ru ki ba ai ke jing kershan ya kan ke jing ki kat hadu ba kan dolong ka jing ki ke bajam te ka burom hi kalong ki pa nong shong shnong ki kenhon ki ba pe bat ngimla ru pat ba kan ke jing ki klem da ai ngu yu blai lam bet ba ki jing ki long ki belong jai ki belong peaceful ki badon akor ki badon brom ki baling ba ga ke jing i ba ka sandor thmai pat sai sen ke jai briji ba kan wan ke jing itli kan wan ke jing slok ka ban tei pat ke jai ben rewe Isu tu ba mang na jing kani ki committee ki kot betang ki committee ka kan ju position hato nakal liam ka seng PPP lana pun position hato pinikar pat meng ba ban ni bang samadan ngangit ba hakani ka khap ka bamta kanum long kumta ron ka jinge ke baskem ba kani ka komiti kanum kut tanga komiti ba nagaleng ka jingiru kuma ong yin yai bodien ngin dang yai pensung tho ngin dang yai kren ngin dang penshai yiki pai ba bang idon kam ban I ba kani ka komiti ka shim ya ka sen jam ka pastet ban ai jimut cho sarkar ba ka sarkar kan petekam yiki ching ai jimut ki ba shomne a jong ka komiti jiki bu khado wa to ka ba pidon man ban appeal sik ni parlo ka ro kan ta ma ni ni sin dol bala deputy jiki don gi jingan to menta klem ka jing appeal jing pi jiki ni para ga ro khna ba kinum su thu ba kala ha ta kali dia ka dia lam ka pi nadu ka singi baning kong nadu bangara ya kan ka mat po assembly ngala kren da ka basai baka jing thmu ka jongi kum ka seng ba kum kinong lam habangi ra ya kan ka mat kalong tang bangin weng ya ka ta ka jing ka bangi kendo kam dei bangi don ka jing thmu bangin kren persai inu te nakatara hakini ki jingilang ke bengilong hakini ki jingi play song ila maham kum kinong lam bangim dei ban penmi e kono ka jing kan tho persai ki para garu ke jingi ki belong kinong song song hakini ka jela ka jingi te bat ka jing kentu hi ka ja yiki kalong ba kem dei ban arta teningi kum ka voice of the people party kem dei ban arta teningi kum kinong lam jo ka party na mangim dan da ko ke jing thu ban to no e ka hok ka jing ki kalong dei tamban penbek yiki ke jing bakla ka ba ni I hakani ka policy ka ba le se diki post nem ka ba undan ki banut le se ban keren ani wat ban yaki am ta ka policy dan seng balang boleh ki ibu bon sing ki bom ju poi sak thong hatu pi ya kani ka thong ko man ta ba pi la bom poi sak thong pi le sing lam nong pi kani ka de ka jing shat khan ka ba ar ka jong ba haki arli ki jing shat khan jong ki nong ba job ha ka banin kong ha ka por bangarang long ngarang don ha ka seng FKGP but kani ka de kum UMLA te bat le se ki don chibon ki jing ki bang ki baron ki so jong ka jing job yam la banong ba baro ki jing ki tan re kani ka long ka jing job ka ba khra ka ba le se ni job e ka issue ka ba la ya ki bon sin mo de ki seng bhalang ha ki snem ki ba men shwa bat ka bala plong mat ru ha ki mat jing kular jing ki political parties ni ki seng san per thai ten re ki ba shukut no tang ha ki ta ki jing pen pau jing ki ba ki labu ya ka kum ka mat re ki bam tre ban keren ki ba bu ki daw ki ba klan ba ban keren ban penia ya ka kam shakmat isu tu kani mat ki bon ha ki jiwat ki jawan kum nong ngam hatu su skam ba kani kan poi sak thong nga ngam I bandon ke jing kam don ka jirwat lemda ngi kalan hi na kaleng ka jungi bat lemda don kita ki priu ki ba pen so tho bakla tan re kani ka kenti ka pamata upai baru ulaya kot bor hi ka jing start ka jing champang upai baru ladi upai ba u ba pen song rim la ni bolong analytical bungila mano ka pareng tengam I ba kan don gono ka jing ardatin bungila ban weng ka ni ka jing ndai kum haki snem gi ba man chwa gi ba upai ba pat kot ka bor ban penchung rem patlong analytical udang shungit ha ka hamsaya teng ka jeki ka tlot no andre kini ka jeki jing kanang khang ka banami isi ba nan num I ba kan don ka jing atatin bangila man job ya kini ka jing ele ka jing Karena ka jing ong ka jing kersan hi jang ka PPP ya kana ka
jing dawa pen kelai keserbesan polisi kadai namar ba kai don ke jing kerduk kamu pat ba pulas blackmail ba tada pen kelai kena keserbesan polisi kin mi bon ki kam kai ba fidan banong Hi lada pi kwa hi ba pin wo dau ban wo dong lani ban wan ra pa ta koi kan narrative la bai ban keno kum do tan rei menta hi ki pai ba ki babon ki strang ban sung tho hadin ba ki I ga jing ta jing roster ka chim pen trekam jing roster na du usnam ar puar arjar puar man bangi ni ngimpat mo ga klam long emle ngimpat kum ka party ngidang shumi I gani bagadi kata ka jing ta jur ka paplangi du bangin sim khia gani kamat kamdei ban ong ba kadon kata ka bangi blackmail kata ka diga kentin le se ka ban yalam bakla lani ka narrative ka ba ki ba persya ki ba so kotla hakani ka jing job ka jing lengi asung yem dot por ban persngap kita nomor nila kren shahi ba ka kam sarkar kom ba kalong ni klem kren kop bangin thau kam bangin ai kam sarkar ya baro bon se jing ki pai ba kitip pakat kam sarkar ka terkong rekat ka balai kom bangala kren ka tu si mo bala dalat kam pulit syajar dalat kam nas syajar dalat kam hikai syajar tang syajar ki pos ki lak ba ka bahak ka bangin yor kalong ka jing kerku ki beriu ki sung tho ya kata te hende gadi ka jing persang le sin ka yang gaman tang ban kentho bangi ni yalam baklah hende kam pat don ka khep ban ong ban ka yang ka jingi ni kular bala dala weng ye ka ni ka jingi baro ni kam sarkar kata te kam pat don kanu ka khep ka bo pai ba ni so bo pai ba utip ye ka jingi ki ka jingi nomor ngite baka distribution polisi mulong mentak kadang dai baja pedang ka kadai baja ki kam sarkar Mereka beri berkepulih putih lempar dan polisi lasu extend jubuaran ke bawah illegally extended to educational. Kayak kau jengyo ijo kaya beri berkenai pan. Pina tak tahu kayak ngiong hakani abang ngiong bengin wengi kini kejengnya kini baru kin semi hakata kejengnya keren on salak ban penbek. Ya kini ki jengnya ki bumi nak kini reservation policy ke bawah don ber tre bani keren. Mo aki san fuit li kisnan. Dia bengin tre bani keren kita aki mat kin semi hakata kejengnya keren. Keladon kejing tho na kalian ko UDP nong lam bodan ko UDP ya pi ndai lai pi kum simna keno ru pi kan kanu nu jelang la kanu nu kapot judan kejing keno ya kanu ru simbet ne ke pi bano pi hot kalami mo kita kejing tho ke balami hakila ta ko bo andai na kalian kejing hi kejing le kamong bo unu ru simbet kajingale kamlong persya unu rushmet ani ya kanu rushmet lani kanu ko jaj benriu ko mangila ono do sang kajingale kani be penbe ya kani kajinge ka pami na reception policy kabalong ka kajing ka bakta yaki samna jing ba kajingale kajing kum ka party kalong nim dot por bangini kren ni kita ki kam shimet jungno nim dot por hiru bangini kren ni kita nama ki kam ki bakrau ni dot ndakam ta ka lawai jung ka jaj ban sandur mo kumbangi ong ha ka vision kajing to revive, to restore, and to transform. Te ban penimpat, ban penmahapat, ban penkelador. Te kikam kiba kam krau kidon ini bangin plate jimut bani kita kikam kiba kikam shimet kijung kibriu. Kadon ka kentin to bagi om bo khasi umla ban di tadi hatu kidi dal tre bagi bi kijing tho paranong yalam. Hi ngamngit pa ka jing tho kan detang ka jai riu jini. Penteng ni snow ba ki jinge pa ki jinge pra ki jinge kan Desing ina suponondur beri tamu khasi. Tanda ingin mak ban klan ba kiwi ki jai beriu ke panji. Kiwi ki jai beriu ki shrut hi pramaki. Te kaslong hangi bangim dei ban plate jimut han ya kita ki belong negative. Ngim dei ban plate jimut han ki ba sniu aka jai beriu. Menta kadon ka jing ong ba bon ubo persya, bon ubo kentho, bon uba di peni bo bon ubo lo persya. Andre ka jing shali ubon ubo kersan. Mo ombro ubasniu bonu babhayu basniu kita ni kengi basniu kono ke mlang salang ting ting ila shupen he thani ke basniu ka jai breuji ten bringa ngaso pa komba kalong hi ngam I pa komba kalong hakani ka khep ka bamta mo komba kalong hakani ka khep ka bamta ngadang ong ki perlo ki ba ong ba le se gani ka jingra ka jing ko ra ka jing pa ndi komba long matali we are more united kom ka jai menri hi te bale ka wan ka jing itli namar ba ko ba ka nongrim ka scam ka nongrim ka biang ka jingat linti ka jing kum kinong alam ka bet yak mo pai ba ai ka jing kersan ten re ha bakal linti kampiang tu pai ba umna ka ban ai ka jing kersan ai ka jing kersan le si tang tu basngu I efficient lani basngu yede efficient
Andre hakani ka kenti ka pamata ngi ba lese kam pat don ka jingi renti ka jingi tli kumba kalo hakani ka jingi le ka jingi ba ngam don jing artian ba nang ni sakmat kan nang kham bah ngin nang kham tli ngin nang kham ya namar kum kino ngelam ngin simru ya kalat kenti ban nang hikai ya ke babhai ka jai to kum nung elam hatu pi kerpat padem tak bosulit di seng sai pertai ba kinwan bania don bunta le bania terin kat om bandung se bi le bania terin kat alo kan ki isu phila ban mi hap yo ba arden mo ngang ong phila ban ben yo ba arden kam le phila ban ben ya ka VPP kam le tamba wonu mi lam bakla ya ka mat kai wonu persang bat persut ku bakla kai ya ka reservation policy mo nomor ba kam dei tamba kai lam bakla kalong ka jing le ran ju lamu pai ba ula start de man ta ngau pi pai ba ula ti pai ba yo lo di information ki samla jungi ki yo lo di information ki bangiru ngi yo kam dei kum ki por nu cha ba ki yo tang ki leader ye kita ki information no ye ki information man ta ka don ha ka ti jungi kun samla ka jungi ba lang la start de kam ka ka ba ni pele ran pan ye le di bangin kren ni ki bam dei ki bam bet ki bam biang tamat pesut ko ba pai ba hatu la ba ma ki ki khindiat post nam na trai ba long ka chat duri jungi kalong kum ni ru no mi kedu plat kinong elam kala ban long bangim not ban kren ni ka jing shisha kala ban long bangi ting yu pai ba ban kren ni ka bangi di ban kren ten re ka kenti ha ni ka kenti ka jungi hi kum ka voice of the people party ni simi ni kala do ban hikai yu pai ba ya galenti ka bau dei ban ya hikai yu pai ba ya galenti ka bau dei ban sung tho namar upai ba hi udon kam ya ka jing hikai na galen kinong elam te lesi kala amdi ka sin ka ban ko bagi nong elam ki kren bat ki hikai ki pai ba kan ha ka jing alenti ha ki kumno bangini ki da ka no ka lenti ba kum ta ter jing ya khi jong pi pendan kam daga pi om pendan kam daga lama jong VPP le daga da lama jong revolution kai kada wa pendan pi pendan kam me daga lama jong revolution kum ka party ngim ko athan ka buram halade bat ngim ko batang kita ki basmo try ki VPP ke ni dan bata deni ko ba ngilas dang ki revolution ba ka pamut ba ka jai beri ke ni dan bata ka don shu jing so seng tala ka do ka ni jing so seng ngila wan kum ka jai beri hang ta ka jing kermen ka bat de kata ka ba pelong ba ka ni jing ka klan man ka ni